ka Deiti H Majaw, ka kyrtong jong ka VPP kaba la jop na poh Laitumkhrah Malki constituency, kaba dei ka khun jong u Bah Bindo M Lanong. Sngap bad peit ïa video haduh ban kut haduh kano vote ka pynliem ïa u kyrtong jong ka Congress. Bad nangta kumno u kpa jong ka, kata u Bah Bindo M Lanong, u kren ei ei halor kane ka jingjop jong ka bad ka party VPP. Ka Deiti H Majaw kaba dei ka khun jong u Bah Bindo ka la jop na ka party VPP na poh Laitumkhrah Malki constituency. Kata da 819 vote pyrshah ïa u kyrtong jong ka seng Congress, kata u Manuel Bad War. Ha kaba ka Kong Deiti H Majaw ka la ïoh haduh 4961 vote. U Manuel Bad War na ka Congress u la ïoh 4142 vote. Bad halor ka jingjop ka Kong Deiti bad ka party VPP, na ka liang u kpa jong ka u Bah Bindo M Lanong, uba dei uwei na u nongïalam ba la radbah bha ha ka Saiñ Hima Sima, u la ong ba ka jingwan ka seng Saiñ Hima ba thymmai hapoh ka KHADC ka long kaba sngewtynnat namar ki paidbah ki jied bad shaniah ïa kane ka seng ba ki don ki nongrim treikam ba ka lah ban ai ka jingkylla ha ka synshar ka khadar bad ki paidbah mynta ka kynti ki la pdiang ïa ka seng VPP. U Bah Bindo u la ong ba ka jingphai khmat ki paidbah sha ka seng ba thymmai namar ba ka don ki nongïalam, ki nongtrei ka party kiba nang thymmai, ki bym don ki dak ba pynthukbria. Bad kum u riew rangbah u la kyntu ïa kane ka seng thymmai ba kan sa thaw ki EC hapoh ka KHADC ba ki dei ban shakri hok bad ban kyntait ïa ka jingmlien bamsap bad ba ki dei ban synshar da kaba khuid kumba ka nongrim ba ka party ka la khlei bad kumba ki paidbah ki la angnud bad khmih lynti ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba suda. Bad halor ka jingjop ka khun ka jong u Kong Deiti Majaw na poh Malki Laitumkhrah constituency, u Bah Bindo u la ong shuh shuh ba u kyrshan ïa la jong ka khun kaba ïa aireng ha kane ka election MDC. Hynrei u khlem mih pat ban leit sha ki rynsan ïalap election. U la pynpaw ba ka jingjop ka khun jong u ka dei beit halor ka nongrim ba ki paidbah ki ai ka jingkyrshan ïa ka party VPP.